Hakasngi palei jong taiew ka kynhun ki nongtrei iing briew ni ki domestic workers hapoh ka Lama jong ka All Meghalaya Domestic Workers Union ki pynlong da ka jingiaid paitbah ban rakhe ka International Domestic Workers Day kaba Jylliew mana snem ha ka khatnriu tarik Jylliew hajar hapoh. Katei ka jingiaid paitbah kelas sdang naduh Madan Iewrynghep kaba dan hajan ka Fire Brigade bat pynkit pat yaka Madan Malki. Ya Katei ka rally ni jingiaid paitbah pynlong khnang ban dawa na ka sorkar Meghalaya ya ka jingsiew ka berhenti ya baro ki nongtrei iing briew bat ru ba on ithu no ya ka ni ka kynhun da ka sorkar Jylliew. Ya ki iing ki snem jong ki nong snong a keleng ka ni ka sor bat ka nong ba ka jongi ngai kublei ya ki kong ikong wan kynhun, ikong evangeline, lembat kiwei, kibalong kinong yalam, kibahak Amdwu, jong gani ka kynhun, jong kinong treying, kinong trey kenta haki iing, kijongi haki iing, jong kinong snong, jong gani ka nongba. Ngamlaru klam da pertu, ya ka jingtrei sitom ka jongpi naduh ka snem ka sdang ya kini ka movement dari ka jingiaid jong ki nongtrei iing ki nongtrei kenta ban dawa ya ki hak tenrai ki jongpi kata ka fundamental right ka jongpi ka ba kentot ya ka minimum wage indrai nginum di dawa shu ya ka minimum wage indrai ngin dawa ya ka living wage ka bai bela ka bangila ban im ki jing dawa ki jong pi ki babun ka ba ken topru ya ka jing kot ya ka jing khia ya ka shong school ya ka puli ka puthi jong ki khun ki ti ki jong pi balada pang balada pidan da ki wei pati kam pidan ru ka hok wat banyo ye ki suti ki jong pi na ki nong aikam ki jong pi bat ki babun ki wei ki jing dawa ki ba pilayai pensawa nakawai ka snem syakawai pat ka snem bat ka buram ka long ya pi ki nong yalam bat ya pi iwei pa iwei i dekot ki ba yaine ha ka ne ka jing ya khun hala ka jing sha sho sha le ben hala ki hi ha ka jing sha bat bor om tang ba pi pe ya ka bha ka me jong ki member la jong ngatip ba pi ka step ka me pi abe banyara wat ya kito ha ki wei ki benta jong ke lang ta lang ki ba shem ya company ki 88 ti motor ma pi ka no ka ta ka jing crowd ka no ka ta ka jing no senyang jong ka seng ka jong pi ba jong pi i wei ban benta ha bang yen hang ne ki jing da wa jong pi ki long bandan ka ta ka wage card bandan ka ta ka domestic workers welfare board balik kam la an ur long ka ni kadai tang ka jing ning hi ka sorkar Namar ba lada ka don ka board of construction workers ka BOCW ka balik ka board ka bakan put ikini ki batre bella banishna iing briew balik im la bandan ka board ka bapet ka bha ka me jong ki batre iing briew namar ba ka ni ka BOCW ne ka board ka bapet ka bha ka me jong ki bella bante iing briew nan siya to kan dia ti ka long kum ni habadam ka no jingte iing ka jingte building ito ibante ki hab no senyang siya ka fun but nang to ka fun ki pantalon habadam kam ki to ki nongtrei ban sim loan na banta ka puli puthi ban sim loan ban lesi ya ka jingsong purim ne ka jingiaid kemenro ni ai ku play kerfang ye hi mata kasi to ai ba ka ni kasi buram ka jam thi kanum dei kasi buram ka ba ninya rakhe tang manta mo but ni dei ban kan mau ba ka buram ye ki domestic workers ni ka buram ye ki nongtrei bandai ka buram ka ba man kasi nama phidai ma phi ki ba pun khut ye ki jaba ye ki yeng jom ki trai phidai ma phi ki ba ai bam ki ba pun kadang ye ki khon ki ti jom ki trai phidai ma phi ki ba shak ki ba tir ki pun i ya ka ba me ka di gi jom ki trai phidai ma phi ki ba pe ki ta ki kam ki jam ha ka yeng ka jom ki trai ka ba phi ki trai tinga ai ku blai kong Angela ye isa tarun nang ta ye i dia ka be dai but ki mat jing dawa jong
ka All Meghalaya Domestic Workers Union, haringkat bat ka jingiaid lang bat ka National Domestic Workers Movement, Meghalaya Region, ringkat lu bat ka Perandu Domestic Workers Alliance. Hakini ki khindiat sngi ki baladak kata haubnai march 8,000 hapoh niladak banlik submit banlik yang sakawai ka memorandum ha kami terekam ka jong Chief Minister Jongi but hadian jong kata tarik hadian jong kata kasgi ka bangi nila draft ka ni ka memorandum ngani thu khana yathi lalong thamula namarba ka jinglek secretariat jongi kala janlong kumbaman kasgi namarba la shulet chilet banyo ay ta ka appointment banyo kandu yo ta unong yalam bak matdu jong gajila ka jongi bangin dia kran bat bangin dia penbat hakabaya dai bat ki mat ki issue ki bakta kam ya ki nongtrei nong bala ki badai ki kentai ya ki nongtrei nong bala ki baka sorkar kadai ban paitbah kamat khmat kadai ban iing dai ki namar ki dai ki long kme ka sorkar kaba feel ban iing dai ya ki nong bala ki badai ki kentai bat ki long kme kadai ka sorkar ka baran kamen kai na iing dai usai ka bon lada pynlong ban iing dai ki kentai ki besai ki khun haiyeng ki pendap ya kaiyeng kasam ki pait saya ki yang jo ki trai ban khoi bat ki ri ki sumaru ya ki khun ki jong ki kata ka dai ka jing ka jong ki domestic workers ka bam man la kasni hnai ban la ka taru nim shim la shong thai bat nim shim la dan kanu ka jing small ram habang ki kam yo watang ya ka appointment ban ya kan ru ki la ai ni ki phone number ki ang kong small ha phone mo cm jong ki ubon kam palat so ba phone ya ini phone ni ps phone ni under secretary kira supun shot any nakawai ka phone number